Hello bro, kita juga kerjaan bahaya ki video ki jongan ak por. De mentang aku Indonesia ya pi baru ki parlok ki baju page bahaya ki video jongkan ka channel. Ba nakale nga jonga utra jonga ka channel ngala de ban delete ya ka to ka video jong ikong sisa noro. Balai nga pensla ban delete ya ka to ka video. Kadon kadaw bat ngala de pensai haki video ki ba syakma. Kadaw kalong namar ba ikong sisa noro ila report jika toka video te nakadaw ba i report mga pat nga hap up sway ya ka jingpersay lane ya ka action jo ka YouTube ken drai ka YouTube hadum ta ka claim sim action ya ka toka video namar haba kala check ka claim lap bang pen ken ya ki an jo ka YouTube namar ka YouTube tu ka don ya ki an jo ka YouTube le kilong ki ba kim de ki baso lada people like kulmare ki video kamu pensya sospel ndrai haba ka YouTube kala check ya kato ka video de ka claim lap daksne ka claim sim action takadaw nakalen ka jonga pat mentang ala delete no ya kato ka video nomor ba ngamkwa ban isa ya ka video jong kiwe nomor haba i try la request de nakalen ka jonga nga burom ya kata ndrei kadaw baro kalong ba ikong ila bam jaklutan ila le ram than i klem le da ka bajai lada i le da ka bajai lada i tag personal yang lada i message personal yang lada i request personal yang te kanam long kumto kanam poi uput ban ya tiny ndrei ikong pat ikwa ban mi social media ban ya tiny te haba ikwa ban ya tiny kumto te nakali nga jongaru ngahap defense la de ngahap ban ya tiny lang namar ba baro hi ngi i chala de ladang i chala de te ngila penyak nyala de ndrei baro ngi i chala de takadaw ladon mano ba one ternie lani bawan sok wandat ngi habannya dang ngi haban defend nya de takadaw ken mangaru nga haban ya simentalang bat ka dibit jung ikong rei nakale nga jonga nga pensyabe tang ya ki point dei banga kan tho pala di namar ban shu kan tho pala te ki bro kamlong ban ong ban tim na ki kitin sang le kamlong ka badai bat ka ain ru kam sha ban ya tim daki kitin sang te ngatip balai kong i kwa ban panmi video kumto ban takran yang hapo social media ngatip ba ikong ikwa subscriber takadaw isa kwa ban takran hapo social media lada imdai kumta te ila message personal nga ken ila si phone ru ila wat khnang nomor phone nga ndrei ikong pat de na kata taktiken ngatip ya kata nomor ikong idang read bakli ki subscriber kan te marsun ya konflik pat ngapat ki subscriber ni gila kiu te datang kata taktik ba ikong ikwa ban penmi ya social media imkwa ban ya keren personal imkwa ban ya keren jar bat nga te takadaw kadai tang kata taktik te nakali nga jong apat nga la delete punta ya kato ka video te ngakwa ban kentu ya kito ki parlok lanel kito ki bom dai parlok ru nomor bun kiba pensit kiba keren kumne kumtai kiba kan tho kitin sang kiba ben kidon kiba yaro kidon tengah kentu ya kito ba kim dai shu ban sutu bakla kim dai shu ban spread jaki bad news jaki kubor basneu kim dai ban ai ki kubor ki basneu ki kubor lamler namar ba nakaleng ka jonga ngala delete